Shubor Snem jong Lyngdohsad Hima. Lyngdohsad bala Shongthait ka Jylla Niam Tura u Bishop George Mama Lasari ya ubaju khot it kum u Bishop Mama ula Khlad no ha step jong ka san tarik naitung arja arpasau ha kapor arbaje arpau minute uni u Lyngdohsad bala Shongthait lani u Bishop Emeritus ula dan khandai pu ar Snem karta bat ka jinshitom kalaban ya una du ubna ya yong arja arpasau ha u jeliu arja arpasau lalit bu u sha Holy Cross Hospital ha Tura bat ula dan ha gani ka jaka sumar hadu ka khidmat ka bakhadu u Bishop George ula Shakri la arpu prasnem kum Lyngdohsad ka Jylla Niam Tura la khai u ha Snem sheja khnai spa laipu ar hakirela balapen kentang Lyngdoh so ble u da u Bishop Louis Matthias ha u ya yong jong Snem sheja khnai spa handrupo kat kum ka jingthrang jong u ki bahalor kila pha u banet tre sharilum garo ka badang hap ha ka Jylla Niam ba Shillong Guwahati ha ka to kapor ula letre kum assistant parish priest hatura dalu bat bakmara na kabenta ship ho Snem Haus Snem shejar khandai spa nyopo ulalong kum uparish priest ka dalu parish ka badan hajan khaput bat ka Bangladesh hakathma penyo jinglai luat ya ka Bangladesh u Bishop George ulayarap ikitu ki bala kala petwer na Bangladesh bat ula pensa ya ki ha parish haka pradarik rempang shejar khandai spa nyopo khandai ka Holy See na Vatican kala thung ya u kum Lyngdohsad baningkong ka Jylla Niam Tura lapen kentang ya u kum Lyngdohsad haka khat pradarik leber shejar khandai spa nyopo khandai hatura Haga jing syarai kum Lyngdohsad ulapen scam yaki khat sau teli ki parish ki baladan lupa balapen kharu saar phulai teli ki parish bathamai haki arpu prasnam jong ka jinglong kum Lyngdohsad ulai arap ru bante sanpho hanyo teli ki school LP laipu san teli ki school ME khat handre teli ki school secondary ar teli ki school high secondary arpu sau teli ki hostel nak benda ki khna kanthei bat ar phulai teli ki hostel nak benta ki shenrang uladon bentaru banshna ya shispa asan phautli ki dispensary hagaleng ka rilum garo bat ka hospital Holy Cross hatura nalor kitei ki balakdo Bishop George ulale shibun ba ki kamban kentiu ya ka bahakam yat ki pat ka rilum garo Bishop George ula Shongthait no kum Lyngdohsad ha Snem arjar hanyo hendai ula beteng pat ban Shakri ka Jylla Niam ling ba ki linti ba pher ha Snem arjar khat khandai ka sarkar Meghalaya ka lapun kup buram yu da ka khusnam patugan sangma award for social service. Yakas ngitap yu Bishop George and sapentip kham hadien.